Kublai shibon gi parlok borok ki baju pet ka videos ki jongi mentara snipat ni lapoi skuipat ke episode but so komen hadu kata-kata ba mentara singi dan bat iwe rang ba jong kari bekejat benre ke borok ngi tip im dan kam introduction bat ngi dan hang ni i Sertitos Khan i bade former MLA i former CEM jong ke HDC ban ta sitting MDC jong ka sora kublai shibon esa ba piplat ini kapor bakodor bengin yok ban keren te ningkong ning sharp ni kwa ban tip EP kamtam kini ki generation ki jongil ese ki barang susan kim pat itu EP so bahasa pen itu il de kendiat bat dia tu kendiat dia ka hai la kai pi ni dia rasnong ayu bat hai pi pisan to kublai sibun sewel le kani ka por ka jong pi ba pi wan ban ni kendu enga ban yo ban ya keren kum ni ka de ka por ka bakodor adu kata-kata te ningkong kumban supen itu lengkot yang ningkong la khang ni chelong nga la le police school hadu class 3 si tengsnem apo KGP girls school hadu class 3 half yearly hadi nang tu I pa jungi I yo kamno apo MCCL apo sora ilara no ingi sora te hadu ba indi retired kemudian I sa I syong sora ngahe ngasan sora ngali school sora hi adu bangan dalai matrik panang tu terter ngawan pulis Shillong po St Andrews College nga pendep ke degree ke jonga ngalale ru apo ne hu spor pan pendep ya ka master ya ka khasi den re nga klam la ban pendep na ki daw ki bobun ba kawe hi ba ngalong ba ngala long aktif no akini ki kampai ba te tanga daw kala pentut ya ke jing puli ke jonga te nga khamla shu ban pendep ya ka master dia ke degree fidep na St Anthony's ya ka BA honors ngi ong tu apa desa pi kan mau try kanu ke incident por ba pi dang kena kamtam sora ke ka ba pi dang sutanat baban kan mau desa gini gisi pi ka jinglong kena sora kalong ka sultanat adu kata-kata kawe kalong bangi yo ban enjoy atau slap sora ba kapor slap bangi lit school but ngim chu I ya ka sengi daki banai teng ga dan hadu ar banai lai banai ngim chu isi ka slap bet shudum bet dum lo bet tenre kalong kapor ba stanat ha ingi por bangi lit school sora kalong ba wat da jur slap nuru ngi judon kam setri namar pa slap bujur ngi hab ban kup da kenup lani ngi te da plastik kup tak mo tu te bangi sutanat ban ele kai bet tingim ju opang hiru judan kata ka bayong kli ban ele kai te bat ka khamstra kalong ba I headmaster jungi to por St John kamut da ngi lajur pala uslap I Ashtino dia teng sngi on polite no ingi kan utu slap sora ba pi ong sa udai wa tu bane nyu sngi ne more than teng khandai teng khat pra kumta kamu klam sange ba continue ba dia mentau udang long kumta sa seseorang kembalong kanta ta kam dan shu kata ba duna ba te kajingat jenti jong pi na lese nasor sekendong tapi wan biang sini te kai kajingnya per ka hajing sutu jong pi sa Shillong ha gitu kipor kan bada seorang ti kapor jonga kapor bangawan kelas ini ka jinglong kadang long so simple lah akan mau ba ngasa apo jayau ngali kelas apo St Anthony's ngi kiu da ka bus da ka city bus nang tu na tem motor ngi tu ngi syong bus apo St Anthony apo Don Bosco nang tu ngi saya da kejat sepo te bat aka tu kapor ka jing flut ru kadang duna ba ladang ayo pocket bani tang sandang ka si ru ngal adap ro si kemut bat by bus bat by sha kemut kala adap te ngim judan pat kiwe ki kita ki extra ki bangin hang hap ban pelut namar ka life jongi kalong so simple ni sulit kelas pe dawan na kelas ni kenduk perlok ni ya da kejat ni di syah dairy dadap na tu ngla le si kemudian ke hak tu por te kadang long simple ba hoi ndala apoi kitu ki 90s seneng te kala pher ndre hau 84 85 ke bangadang le college ngidang le PU tu por te kam dadon kanu ka kata ka life ka ban long so
kaban long kum menta ong no ngan ong bet direct kum long kum menta itu por kalong so simple ladang ya le so bahasa ternat ru ka sulong teng-teng ni shele cinema no apo Kelvin atau ko por bangin pe film pareng po Kelvin de ka hol ka baret re ngi rush pa na dan film pareng be tang po Kelvin ko bostana tu po kalong ba hab ya kini tiket te itu itliu ba po Kelvin ni baret ha ba hab prung ki ki rung ko maspotli ti tu banyo tiket kata de ka jing enjoy ka jemi tu ko por entertainment kan tenalor kita ki dan ki ini ki hobbies ki bapistona kum nak pi nga kadang rete nga si le kai football untuk teng ka badminton ngi si le kai te ni da khamyo por hiru ban perlut ki hobbies ki jungi nomor ba balai nomor ba ka jinglong khana jungi dangi wana school ngi si le kai football untuk hapo madan red madan ria madan sunong untuk te dang tu la de ka por dum ngi la poi no hayeng ngi mla ban ja miet ni yen kata ka ja miet ni yen ka long out of question ju strict ba hayeng ru komot swa ban dum komot ngi la poi hayeng ngi la som kujat som kuting ngi la khrekot ka por bam ngi bam dang kloi ting la thia ting la kata de ka rosen ngi ka long ka discipline life te so mane pi ong ba pimi open potential e ka master seni hu de nomor pila aktif ka social life ne ka kam skri pat ba pila bene tu pi sedang kum no ya kan ka kam ba pin skri ki pat ba ka kam sakri kam dade direct sakri pat ba ande ka kam jonga ka bang involve ka de ha 1987 ha ka tu ka snam ka don ka jing khi ka bachur wa jong ka khasi student ni yan ha ka bala don ka jing klat jong way ba sha siat ki pulit apo mau khar ta di pol materi dia ka tu por kala khi pat ba udap ani possible por ba sei ka met jong u te nang tu ka spread keleng jong ka khasi jang tia ban bangin form ki unit ban khi ya jong ka KSU te nga kan mau bangila form ya ka KSU ka baning kong hapo sora ka unit jong ka KSU po sora ka snam khakandai spa provinjo but nang tu ngila sedang ke jing khi po so raru pakala trikam ka tu ke jing khi shibenta hoi kadon ke jing ta andre ka babun hi ke jing yo nong namar kidon bun ki pelayarap sisa ya dai ke jai pendrio ke jing pi kamut agata ka por pidang puli artat sa ba pila hoi ngadang don haka graduate ha tu ka por ngadang puli ka ngade de ben pendep no sendon ka ya ka final BA final year ten re ka khi no tu tala khang lut ki school ki college kamut khalong sira sa kata hoi ngla ya khi lut la khang lut ki school college ting ha nga tu por pangla sa po Stephen Hall ten da mi nang tu ngi le no shishnong office austala Stephen hoi ka por pang puli degree nga sa Stephen Hall te hadin nang tu nga le no sora na po sora tinga involve bagini ki kumno ban form ki KSU unit na por ba ngi pelong ga meeting po sela ka ba he ba la dep nang tu ngi wan pai so ra ngi form ka unit jong ka KSU pa ngi sedang ka jing khi untuk ter hado ba kanda jai gum tu hagata ka por sa manu ba de presiden yung ka KSU ba bulun do oi dan de ba bul pi rung ba kum member ne pila bat kam ne sa nga bat kum joint secretary ning kong jong ka so ra unit jong so ra circle kamu pila lang kum ki founder kan la long founder ya tu pa te anda pila ya buat ka KSU sa ki kum ki tre ki mat ki ba to kata ka wi ka de jing ki na lor kita ki issue ki ba pi isim pi aku tu por ka issue hi ka long ba ka de ka issue menderi ka ba men ni ka de ka issue menderi ka ba ngi iba uni mender ba wan bar la jele ba la poi lut kendong kan srot la poi sora la bun ba te ta ka por ngi la perlong ka jing ki te la bun ki ba pet ki ba ki de ki ko mo fitep atau por gede ki illegal migrants ki bawan ban shong shinong thi ban ri na si ba kam ta ter te kum tu hi ka jing ki ya ta na mar ka thong jungi ka to por ka long ba kum no ban ya dai ka jat ban ri jungi na ka jing wan kertlep jong ki brew ki ban abar ki blas dang ban wan bu hai shnong blas dang ban wan trikam tri jam tri business bu dukan ha ka ni ka ri jungi te kala adon hi ka result jong tu ka jing ki ngai i ba ka don ka result tenda pila adap na ka KSU pidam peteng di ka KSU na sa pidam hadin nang tu pada da ka don sipor ba ka KSU ka don ka jing ya pan kimi artli te hadin kata ka tu ko por ngi don ba ka we ka KSU umut ngimi artli ar kon hon pi
Te rei don bok pat hadin la ya sort out no kalau don no stang gawe. Te tu por pada hadin ba ngaya kendu pada ya ini ba saundar kaji. Ngedon lang hi kesu. Te hadin nang tu ngia mi nang tu ngia form pada ya ka FKGGP. Oh, kamu antar founder founder Dari founder dari public secretary badingkong jong ka FKGGP bat kum juru kum presiden jong ka is kasihil. Teki isu ki pengisi maka FKGP pak ada ka trading license, ka baar ka ka border issue, ka balai ka ni kuat pakan don ka separate kada. Ya ki ka joint kada ni kuat bandon no separate kada. Kita ki main issue ki ba ngaki itu. Hata kapor kemudian presiden ibadi. Ba sound. Te kamut ba pikan mau sa usna mayu sa bi form ka FKGGP. FKGGP gi form ka snam 91 and 90 no 19 Swagata. Kamut kala ya jadi baca 89 na bakla 89 90 kum tahi na kelep na ya petang bat ka FKGGP ba deng hadu 92 hadin ba ngala syongkurim no ada beto te adalah family dengan suba kala kamte na tengi kami poi te husnam yu pat sa ba pi join no sa ka active politics pat pi aka politics pat ngala adon na do snam ka kanai spa prapupara kala along biang sedian deh balai ngali don ka snam ka kanai spa prapupara na marha tu kopor kami ka arms kawe ka seng sanhima ka bami na ka jingeki jong ka KSU Mar hu itu seben ka don ki bejur ke bawang kalau along kam dei direct ka sulong ba kami la kami dino la ka jong kam dan jede dan kala sumi kum tu ka arms so ka arms te kata kami na ka jingaki ka ba ki KSU kami kata mde ba seng ka KSU de kam dan jede la ka jong ba te kami ka arms ki penyang kandidat ngam kan mau syu ka di kamba sipo ka sangut kum ta te hakata kapor na ka arms pada nasyala ia le i Dr. Don Kuperroy udah kandidat na jong ka arms te hasora pada ngim don kandidat ngila persang ka tu ningut ban convince ka tu kapor ban don kandidat ndai myo kandidat te ngi kersyano ya i kandidat jong ka HPU tu kapor na ka KSU long ngi kersyan kum tu kan te kata ka aktif politics ka jong ka ba aka tu kapor ngampat yo bot ngadang khat kandai snam ngrei ngalalet pada kalen ban keren pajba ngali kampet kata de ka sedang ka jong por ba ti kamut kini ka arms ka kutno tang siteng ka kutno namar balai job tang badon job tang mai i ten rei kiwi ki kam job jadi nak tu kadu no na mai job tang mai i te haban join na shaway ne kam join banu ning ko isa hi kum independent te isudan hakini ki sarkar coalition government idan ha government hakasnem 1988 ngila yakhi ba ban yo ya ka regional government ten rei hak tu por pada ka patno ka HPU kami ka HPUB ya terpor te kami ka HPUB te ki form no e government bat purno sangma hak tu kapor ka purno dan kongres tu por te ki form no bat purno ba bring purno te hadin nang tu pada ka kaya untai kawan gijing kala si phang la long si mistar tu hadin rubna lawan suwe kum tai kam scam hi go na ka khalam bai te house nam yu pat sa ba phil ada ya kun sanan pat election na sedang banyak kun election ningkong akas nam 98 dan hadu 98 mo 98 ngai le ningkong nang ni nalaban dang bun bagi kita information teman nang ni nalaban ngai le namar ba hatu kapor dan kandidat nang ni banile MDC naka parti UDP naka UDP sebut ngapan so ya ka bat ka UDP na do bastang ang taro alam niya kung founding na do bastang namar ba ngangadan bat i Dr. Don di Dr. Don pada i penyeso ya la di bat ka UDP hakasi ka ba ngi form ya ka UDP 97 deh 1997 i penyeso i Dr. Don bat ka UDP hak por ba form ang taya po
Emily Hostel Ah, long presiden ingkong ba Ikim Molong hai. te di ba iri so lang kai te nadu nang tu dapoi 98 bakla ni 99 ni 98 ngayale MDC ngayo tiket si benai te ngashu mi la kami tu te ngawan ba ari atau kapur persya ba sanbor Oh, arti iya ekonomi kan. oh ya kan di sini nomor Kamu vidang red di Kertama atau apa? 98 am tiap kat nu arko Aku tam. pra punta no pra kan mau te Interesting guys. kum ta nomor ubasan bor par ujob ningkong na ka HPU te hadin na tu komom join su bat ngi te don kandidat ni ngaya le la kaya le te hoi kala don ka jing pensngo bangan concentrate ang ni ten re kawai kalong ba ngam su long comfortable ang ni po laban konstitusi ka ba pitep kam de ka konstitusi ka badan tang gejat ka de dong general seat te ngam su long comfortable ta ka daw nga sange no sha sipor te nga trevet na bata party trevet na bata party te hadin nang tu ngia tre sesela sora ngia penmi kandidat na sora ru tendre kakelang sora ru ang kwa banya thu ang ni ka strong ka jing kala ka ba pelong yang ana ba banga e ka party tenga lahe la sana sora tenga da sungu si syai ki pat ba jong ka konsulra konsusi ka mar ba ka first time ka banga yakun na arza pra kim dan bala ban mudur namar nga yakun ya no nga yakun you sitting MDC oh no sitting MDC nang ta yau former chief minister Dr. Khong Lam kemudian memudur dalam ni result hitip nasya tam tang saus pa buat ngawan baar Ada. Dr. Khong Lam wan balai Ujob na Dr. Khong Ji ijob na Dr. Khong Ji naka kongres kongres te kata kan kala aimen si menga bang itu result te ka aimen si ngaban trai bantai Arajar pra te arja khandai ngele MDC pangajob na ngajob Arjar kendai fisnang MDC mo nadu arja khandai hidup mentang ade MD ngalong continue MDC ngabriek tang khat sao hadu khat khandai ngabriek tang khat sao do khat khandai namar khat lai hadu khat prapat ngade MD pat kemud pi long peteng be itu peteng be along ba peteng be te kemud ser arajar khat lai pat pi kun ni ka MLA thôi na ka UDP be ngajob be te ki ai thrai ki strength ki jong pi ke ba phila wan bat be gini ye ka sorasi le sing la wan ong ang ka we ka long ba ki pat ba hi ki ai ka jing e ya ka we ka jing shania na buram hadu kata hadu mentang amla ban stil kuliang ya ka jing e jong ipat ba jong ka sora konstitusi ki bam sim la pale ranya ngaju ong iki ju pale ranya walada nga struggle mo na mar balai ki sniu bok akapor bang job arja khat lai ini tu ipi nga chong opposition na job arja khandai kum MDC ru nga khamyo banda na ka isi shudon bok mangani arja khat khandai ngiyo banda na po ka isi bar ngayo ban alam spor bara ka por bangalong CM te play i ngam dai kam batai ka esibun ngalale ngam dai tang konsin re wa ya ka council hi bro ka we ka jai pan re bro ka we te kita de ki khanda achievement jonga te da khanya so ra ru ngalale hi ka bala lo ka jong ka bor ka buit ten re ki dang don ki vision ki jonga ki ngampat hun adu banta habe dei ba ka sora konsi ka bangadang kwa ban pendap naga banta ka konsi bro koi jaj ba phi thu bai pa jing phi dan na MCCL le sam swa biang te namunta ba ka along kum tu ka situation phi dan yu try ban ong halor ka tu ani phinia kren ke MCL te ka ngapang nun ka kta ba ya na ama bele personal ma ka MCCL kala sei shibun ki riu perkhat ki riu stat ki engineer ki doctor mo ki politician nang ta kala pen im ya ka wei pakui ka long yeng jong ka thain sora not only directly indirectly ru phi man chua ki briu ba khai du yong ki ba khai ki bon supply khando ki bon nang ta ki badi jing dia ka yo ka hat kalong ka imbe ka sora na mar balai ba ka don ka MCCL ten re nadu arjar khat phra ter hadin ba ngam long shu kum MLA nganang perkhat ba kandon ka ribam kandon ga jing penthamai
namar kila sedang ya tu kan new plan te kanang perkhat pakan kaniang bai dari ka susi kalong ba ka plan barim ru ka yap ka plan ka bathamai ru ka kelon te kata de ka bakta ya te penekren ka MCL te yang asimet ka kata ba Tenalor ke MCCL so ka ka ba PEP ba ki beri kila ban imja ka po ma le se latnya ka tourism dang don trai ki kila pi asora kumbaya keren no kalong ba kawei kalong karep karyang kamlong kata kan kawei pi ladang ipai no karep karyang kamlong to da fi ong ya ka tourism ru hoi menta kala sedang ban kil ni don bok ba ka sora ka de kawei na ki tourism destination henry de ya pat salon sar kampat la he ban ya rap lut kampat la he ban pen im lut kidang buun gibri ki baduk kidang buun gibri ki imja na ka kham tam kani ka jing wan jong ka jing khang jong ka jing ti du yong na du araja khat sao tala khata palat namar ba kum ka lai rang o ka mau mi thi sora ni im na ka ti du yong te kani ka khata ba te nga kermen ba ngi la pelong gi jing yakhi ki snam ba menswa tin re ka we ka long ba ngin patla ban le do menta namar ba mau ba ka sarkar kampat kadang ba kadang don ka jing keren ba sarkar India ban ailat biang ki par ki barit bakin yo ban sedang biang ni ka ti du yong tin re nang ta ti mau ti siap antaru khang gi tin re ni ka lain mau jorong ka lain swear ka lain ki ba im da ka ti mau ti siap te ka ni ru siap pendik siap khang te ka ni ru ka khata ba te data ka daw ban suong sora barok tourism tem de dan ki benta ki bom im na tourism ru ki ba im da ki kam te ka mumut hi generally hi kalong ba kumbalong manta ki pat ba ki dang struggle dia ka bedi bat ka puli puthi pat sa to ka jingdan juki ki school mission ni ka contribute ka de ka seorang ani pada keren kata te hakaliang jong ka education te school mission gila de ki jingker khu ka seorang ka we ka ram krishna mission ka baar kini ki school jong kini ki catholic mission hoi ki school jong ka balang presbyterian ru kilano senyang simbun te kumbalong seorang hi hakaliang ka education hi ngila ya kiwi pindapet na ki result ki bami manus nemru ki bun ki khana ki wan sakmat te menta ki school ru ngila sedang ban bun kini ki secondary ki higher secondary ru ngila don te ngale hakaliang ka education le tengala yo ban invest ra mara ka por bangalong MLA ngila yo ban penyo adu santali ki ADB school yo te ki building ADB te kala along ka jing harap sibun te hadin nang tu par ngi songu ya ilit doktor FA Khonglam iblas dang ka sora college te hakapor jong ilit doktor dan kuparoi pan yo ship instar report yo ban provincialize ya ka sora college sa ka sora government college te menta de kala de ka jing kurku tamba ka habit jong ka is ka sidi sa ka sora college ka habit is ka sales district kamu kadang tang ka we kenya kayo sa sora kadang tang we tenalor ka sora college ki we pat institution balong government kidan ko balong menta te kadang tang ka sora government college nang tangi don ru ka kadika bangi ong ka higher secondary government college school katurung idon nanta te kala de sya ka jingker khu te ka jing don jong ka RKM menta ru la sedang la jong ka college de te ka de ka jingker khu sya ki sedang do kapor ba pilang MLS ni kidang sedang sya ni kan dak sedang sya kermen bakan ya ma te namar ba pi de sitting MDC sang ni keren kendiat pangga jinglong jingman ka KHDC la ni kum MDC ke ka ba pi isa kan ni ka jinglong jingman ka politics kan ni ka political scenario ya mentah pi ke district council ngiri ban suthu swa kata pi labu khnang ke district council banyada ya ka hok long try ka jongi ki repan ka khasil autonomous council ka mot na ka bantau khasi ka banyada ya ka riti dustur khamtam ya ka sensar ka khadar ya ka khandau ka siap kini gidi ki bat ya ki custom gi jongi kini gidi ki main objective habang idon ya ka district council kam damut ya ka development ka wan secondary namar ba ka sarkar India manta ka pentri kam ya kini ki scheme ki bafer lengba kini ki local
body ngi ong ki rural local body ki RLB ki ong ki local body hakani ka ri ka jongi bu ka di ka district council ka ban channelize ki ni scheme pat lengba ki dorbosnong ban strengthen ni ki dorbosnong te nga haka jongi ka jongai ka longba ka focus ka jongi po district council ka di ban long hakini ki benta hakini ki benta ka momot balada de ya ka sensyar kadar kamu ini ban pene ya ni ka sensyar sim ka sensyar sudar ka sensyar snong ban pen klanye ki dorbar hima ban pen klanye ki dorbar raj ban pen klanye ki dorbar sim hoi mla ban len ba ki donru katu kat ni mo katu ni ombaro ki ba pendon kam bakla mo ya kata ngi mla lai ya kata ki don ki ba pel ka ndre ka jing don pat ijon sure ka long ban check ya kata ka ini ban check ya kata de ban long pe perman ya kata baki hi dorbar snong ki dorbar rai ki dorbar hima kim de ban le don bor ha ka sensar kadar pat ha ki snong ndai ka badon kam pat kalong kumnu ban penne ka ni kumu nong yalam ha tu kopor kum si em sa phi la ban mention ni kamtam kiden ki parlok ki badang kham kerit karta ki ba fai ki ni video kum ki achievement ki ba phila ala ban ki bon ngi ngi lai i ndai le sidon ki bam tip ki ba phi da sngo ba phi angnot bat phila ban pendep por ba phi yalam ka council pi kawe hakani ka arjar tem ba dap hapor bang along kumu ningkong kum IEM lan ha te hapor bang abat ya kalan ngalam ba hadis council mdon an agade ba ka khanda wasya te nangalap ya kata marmar nga form ya committee ni draft ya kanika land bill kabangi ong hadu menta kal land administration and regulation act kabangi layo te nga draft ya katu lang baki perlok kabangi don ni form committee te hadin nang tu ka khalem no ka isi hopor batin te kalong CM te hadai hadu hopor bangalong kum CM maka snam arajar ar pau we ka per ajar ar we ngiyo ban pas ya katu ka bill nangi pas tingi don bok ru da ka jingerap na kaliang jong ka state government ng ba special committee tingi yo ban pelong anya katu ka anya ko ban pensayang ni ba kam dei ka an ka ba ka ban ong ba ngile khala ni pen kala ya ka combat khando ndai ka dei ka codification ka dei ka jing pen klan ya ka combat khando ka jongi u kasikara kata dei ka landil kata dei ka we ka achievement ngala ban ong ka ba ngilayo da ka jinga trelang jong perlok atau por mengilayo ban pelong anya kani bat mentang ila i ka trekam bat nganget bakani ka isi ba mentaru kan pentrekam ya ka hakan nanti ka badai kabaar nalor kani ngalayo ban sna ya ka we ka act bakata kalong kabangi ong ka town and village development council kani baling asna kani bil kalong bangalatip baka sarkar India kakwa ban penan kami kini ki village council ki ban ya through election ki ban longkong ki panchayat kajing pen temu jong sarkar India kalau man rak scheme ting ngapa dia ngam dalong concern ta ka scheme re ka concern jong kalong kumnu ban penne kini ki doros dong ki jongi ka tapi te la dakilawan ki village council la overlap no kila don ki parallel body no hapo ka election hoi ka election kan ya unon tribal udon hok ban bot lang ka to village council nang ta kibun ki complication te ta kadau ngayu i kata te lengba ka jinga trelang ki perlok mdai bangale marwe ni draft ni ka bill but hakata ka bill ngan syatu lengkot fi kalong ba man ki snong ki dibandon dia ka village development council ka BDC bakani ka village development council mutla mentang layo ya ka kum ka ak kala de long an kamut kitu ki village development council ki dibandon man ki snong but headman urang ba snong udi balong chairman gitu kamut mendengkam election kan ka shlong ka kalong ka body but kin sudan ki representation nakaliang ki kenthai nakaliang ki samla nakaliang jong ki snong bakin dan hak committee takamut ndang ila channelize ka ni ka scheme ki developmental scheme gi banwan lang ba sarkar India ngin ong ngila don de ini very smart move te kata de ka bang presume ka to po kumno ban block e ni ka jing tu jo sarkar India to por ban ong no lalong kum ban pendu ya ki do no so nga iba kum leader of opposition ru menta ka ibang baka house namar ba pieng pia sat bet
dan ki ba phi phim internet la ne ba phi sa nur ka rukom terekam ka bede ba kani ka isi ba menta. Shua bangan jubab eta ko an pengkut ba nalor ka tu ka lan bil lan ak nalor ka tu ka bilik sebelum kan saat pi ka sorkar da ka Supreme Court order haka bedai kumnu ban takel ya kani ka jingkhu jing subah ki snong ki thao la IT district council takadao ngi lasna tu ka por la yo asen no gobernador ka ak ka pengi ong ka Solid Waste Management Act ka bamut man ki snong kidi ban pom ya kani ka Solid Waste Management kaniru menta ka kala ngila don ka bor kadi lingba ka Swatch Bharat Mission ne no laka jong bai kani kadi ka ak ka jungi te po district council ka bangisna ka kaniru ngila long ai te kamut ngilala ban pentri kam yakini ki ya ke jingkhu jing subah ki snong ki thao proposed sanitation ba kumta terter waste management and all kamu kadi ban le ka district mar ka schedule area ka kabun ka jurisdiction jung ite takadao ka Supreme Court ka sarkar ru ki ong ba ban takel ya kani ka district council ka don ka big rule ban le kani tekani ro kadi ka we ka bangadang sanut ado antai ka bangam padi idak isien ban pentri kam bun ki patip kani ro ki ong ka isa hilaun man ka Solid Waste Management Act kamut lingba ka dor basnong ba lingba ki dor basnong bakin form ya ki Solid Waste Management Committee ngam dadon ban control ki we re ka we ka bangakwa ban kerensai hang ni ka long ba haba ngidon ha ka dor bar kamut kadi ka right jungi ban ya tai kadi ka right jungi ban kali kadi ka right jungi ban bu ki amendment kadi ka right jungi bangin bu iki motion kadi ka right jungi ban mu iki resolution iki jingkali pa kunta terrel bat ka dor baru kadi ban respond kidi ban sa score kidi ban sengap habangi kali jingkali kidi ban ai ke jubab ka basyai kidi ban ai ngi ka jubab ka basyai kata kadi ka rukom long hapok dor bala da fi ong ha ka dor basnong ne urang ba snong ha ki kali jingkali ki pa ba hapan pensyai kadi mdai udon hok unong song snong haba ulawan ha ka dor bar mu udon ka hok ban kali ban tip ban syai tika juru kaying dor bar hapok district council le nai hapok assembly ru haba ki bu iki question haba ki bu iki jingkali haba ki bu iki motion ki bu iki nu ki badon lang bakar rule kamut ngidei ban yo ka juba ko basai ni ka banga susi nga ka long ba hadu menta ngala syong kumba palat tarai ruteli ki session ngam long satisfied ane ngam 4 hun ya ka juba sakini ngam hun nomor bale ngai kumba ndakali jingkali ki dom ban kilong irritating tena takadao ka pelong yang aba ngandom kum tu ndai ngam kwa ban long kum tu ngam kwa ban long kum tu kwa ta ke jing shy kwa be tang ka jing shy simple abang kali nu jingkali ke di ban long straight be ndai ban long kelan te subang sibun sagi namar kita ki ba pietho kilong very informative subang ado kata-kata tingin pois kawi pat kabenta namar arjar ku kra kalajan te sapirang dan jing tumu banyak kun yang ke MLA election ne ka plan ke jong pi le pilang bone tu pi u ba bring sai ong politics menjudan retirement age kabamut menjula ban ong ban retired no kabut politics kabut kat badang klan ka badang syai ka badang im habala rung ka ni jeli kabut ni hap ban beteng dai bar ka we ka long ba amdei ba ong ba shu beteng lemu ru ngiri bandon kanong rem ka ma klem nong rem kum nu man le chupat ba te ko bangala ong ifi menne na bas dang ba ngadang sanut ba ki dang don ki issue ki pangampuat kwa ban keren menta ki issue wede ka sora konstitusi kam tambat ka state ibro ko we ki ba ngadang sanut bangin pala ban pendep kita kidei nakabenta ka future generation namut na benta ka lawe jo ki pat ba jo ka than bakum juru ki issue ki bedei ba ka state ibro ko te try sangin penkut sokatu namar ba ki bon ba ki banya le se da ko per episode ngin fokus tang si bentar mar ka knowledge jong pi kala ayar palat jing ka jia jenti jong pi
Te tang ban penkut sa try namar nadu bapi yalam ya kiseng balang. Bapi long member ba ki founding member. Hadu kumu MLA, kumu MDC, kumu CEM, mental leader of opposition. Fla long very seasoned statesman ngal abanong. Ka isa ka kubor bapi dan ban ai chengi ki kon samla. Kamta menta baga kani ka Gen Z, ki revolution, kani CGP bilang sudah kalong bonsin let's say new let's say ka jingkala ka isa ka bapi dan kuman ai caution ngi kan taruh bapin ai men sim ngi kum ki kon samla kiba dan ka jingkit kli mo ya kari ba ka jai bendreo. Pi ka wei siya bangan react kata kalong ba ngayui baki kena samla menta. Kila along full aware ya ka politics. Kamlong kum ki samla minshwa. Ki batang hendiat. Kilong alert lani kilong aware ya ka politics. Dengan itanat menta kalong ba ki samla kila asdampan mi shkamat. Hawe dei khamtam bat ki issue ki bakta bat ki samla. Hi katu ka jingami asurok. Ka jingami pat ba. Katu ka pen i ka Ka pen i ba ki samla menta ki don ha kata ka ha pedeng kata ka jingyaki ka jongki ya ka survival ka jongki. Tina ta ka daw ka ka message wa ngan ai kalong ya kinong sensar ka jongi. Bangim dei ban ya le kai bat ka menta jongki samla. Nai keren ya kalawe keren shwa ya ka menta jongki samla bat ya kalawe ka jongki. Mengim dei ban ya le kai. Ngim dei ban shame for granted. Ya ki samla ke jongi. Ngim dei ban supen be ya ki samla ke jongi. Ngim dei ban shia lamba klai ke samla ke jongi. Ka bomot ngi dei ban da don ka thong, ngi dei ban don ka vision, ngi dei ban don ka jing alam lenti ka balong hak lenti ke badai. Ka bomot ba ki samla ke jongi menta kila start. Kila shempang ma. Ha bedei bat ka hukum sensar ka khadar, ka governance, ka ba ngidon la ka long ha ka state la ka long council la ka long ha parliament ka ba mi ba ki samla jongi minta ki la long alert ta ka taw ngim de ban la ka ba ka ba ar ka ba ngakwa ban ong ki samla ki jongi ba kim de ban tengkai la de ya ka sap ka ba ki don ya ka jing start ka ba ki don bakin rung sya ka politics bakin rung sya ka politics ngidon kam menta iki samla ki bebet samla ki start ki sempang bat ki ban yaju akalan tiga badai ngi don kam menta ko bang juk keren barabon ngi don kam ki polisi maka ngi don kam sibun ki polisi maka namar ba pi kam mento yang bangan su hala bangan su ong ba nga i ya jai badriu na sosen e ka jai badriu lani ka jai badriu ko jungi kala don atmir ka riat hendrai ladangim sedang ngimlei epan te ta daw ngong ba ka ba kongsan hi kalong ba don kam ya ki an ki baklan ngi ban nang ban thaw ki an la ka long ha ka nu bata la ka long ha ka jing ya dai ka jai ban ri rung i don kam ka an ka baklan la da fi ong ha ka education ru i don kam ki education policy ki bebiang la da fi ong ha ka economy ru i don kam ki industrial policy i don kam ki policy ki ba la ban ai kam ai jam ni ki samla ki chungi ka ba mut ngi de ban thaw ki policy ki an ki ba nyarap ni samla te kata ka de ka khubor ka banga kwa ban ai ki samla ki jungi kim de ban shep tieng kim de ban red ban kren ya ka jing shisha ban kren de ya ka jing shisha nang ba pi menta ba kini ki politician kim de ban shame for granted ya ki samla ki jungi kata de ka khubor ka banga kwa ban ai ki samla ki jungi To kulish bonsa Tengah ingin yo pat ko episode but pi ingin ya choose a specific topic na maru baka yar palat te kulish bon e ka por baka dor te pilong kamba te baro ki bapak ikan video so bapak hadu dakut but share ikan ni kenang baki way pat ki para samla kin yo simbon ki information ling baisa but sa comment but sa ajing mo show ingi kumna pen ba te tat andang ikan do pat kulish bon